Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Student Union lapangap unit bat ka Khanduli Umsing Air unit hane kasni habe keren bat kinong to khobor Hasilong Press Club kala penpau ya kejing sngokia habe day bat ka bamsap ka ba kilalap lengba ka RTI habe day bat ka per slasha ka badon ha kaput ha ka jaka ka balatip kum ka murang tung mau kentin bat tiar siang mut ka jinghe jong kani ka jaka ka long kumba khat ar akar AA bat ka project kadai kabalawan na ka Jantia Hills Autonomous District Council na kalyang jong kini kinongelam kili turu bahadu menta kani ka kper ka don hanrai kamdon jingmentoy kabami na kani ka kper lengba ka RTI ka KSU kalalap balamang pisa na kabenca kani ka skim kalong hadu arklur nrib khandai lak nyau hajar laispa khandai tengka bat kani kamang pisa kilalap batang siklur san pusaulak prapupra hajar sispa sipo tengka kaba kila pendon kam bat kabadangsa kalong siklur khat saulak khat khandai hajar sispa khandai tengka habai dei betkani ka KSU kalaburu da ka jingto sha chief executive member ka Jantia Hills Autonomous District Council Khanrei watla kila ap banyo ya kejubab kim simlayo bat dei halor kani ka nongrim bagi haban penpau ya kani ka bamsap kabadai ka jingmentoy jong upai ba nga pung presiden jong ketika Khanduli Umsing Air unit KSU dan ka kanhun KSU te miwan hang ni halor ka scam ka bangilap mamba ka RTI ngi file ha ni ki mene benai bladep ngilap ik scam habidai bat ka jing ka kwer slasha ka ba don hang te ha border area bodon ha kijaka begerteng murang tung mau kentian bat dia set mood te kajing he jong kani ka jaka kalong kumba khasan hakta bat ka project hi kadai na ka bawan na po council hakitu kisnem ka financial year long nado arjar riu adu arjar kasau te kumbengi yo I ba haduk mentaru kani ka kper kedang don ni rei ka long kamdon ka kicing mentoy ka ani kamdon kanu kicing mentoy ka bumi na katu kper tangi ngiya kani ka RTI bat nalor ka abangi semba hamba kani ka RTI ngilap ba ka total sanction amount jong kani ka scheme kadai kumba arkrur nrifok ndailang nyau hajar laspa kendai tingka bat na kani ka total sanction ngio iba ngilap balang ba ka RTI kil pendon kam kumba sikrur sanpau saula prapa prahajar sispa sepau tingka bat ke badangsa hi haduk menta lang ba ka RTI ngilap ba ka pesa kedangsa kumba sikrur kat saula kat kendai hajar sispa kendai tapi day bat kani ka jingthok ka baarok ngi rebu hi so CM bat so in charge pada PE itu ka forest department di Sabla CFO jong ketu ka thai bat ngi ap yaki kumba ki ong ap yangi kumba ar panai ani kumba hapo si panai kum tu ka jing ap long ngi kum ki kun Sabla long ngi ko ngu ngi snap ka ka ba maki ba halor ki ong ngi andre andala poi kita ki por pengi apru kim la setia ban ai kersol ba mangi ngi pan tade hakani knong rimba menta kesni niwan ban sneu hakipat ba kamtam itu ki snong jong ketu ketai bat kamtam ki kun sambla bat ya kabri unya trap baro hikawe makanya kejing le tam ne kejing jong bet keskam ne ka jing le bam klep ya kini ka skim jong pat ba bade jing mentoy jong pat ba kalong na kaliang jong i kesing im sngaw ya hap pat de kita knong rim bang iwan hang ni ban pensngaw ba lada makihi kim ya burom kaliang ni kum kesing nang ba ki district level pat kasi asing ila ban ya syakmat hakudai bat kenika scam pabami hang te apo JHDC ya kenika RTI ngi submit hau arpun trik trong penai ba
snem ajar arpor to lang ba ka RTI don ki pon ki ba kumba ong mentan baki melak ban ai ni habedai bat ki kopi jom ka testing ye gitu kendel ikatur ki melak ban ai long imat baki shu tung bet de ka ba long ka asit jom kendel ko long kumno mut ikatur ngipan bat ki melak ban ai gitu ta ka pon ke ba pra ikanir ki melak ban ai habedai bat ka seeding bat ki nursery bidai bat kitu ke caka ka jinglong jong sumbai na ikiyo ikitu kimla kin ban ai ni tadai kalong ru ha bidai bat ki kinong tre ru ngiyo iba bun hi kinong tre poisa hi batam glong ban kinong tre bun kinong tre msong 30% kinong tre kidai bet ki pemban tre kitu ke caka kidai ki kibo shoot ki da ka jingsan jong ki long thumb impression but ki ba ki bri ki bamdai sisa de ki caka ni kitu ki caka na ni ki tan jong ni kitu ki snong markup sang kitu ki caka da ka ni long bengi page sani bhai ka ni ka RTI ba ka ki ai ni long ka ni long ngim satisfied ki ni ka we ta kom ba mention ni manta long ka poisa ka ba chong be ka ba klem pendon kam ka long sikrol khat saulak khat khandai hajar sispa khandai habis dai wat kani nila ya kendok hi ki bengi ong wan le greenery ban long refurnish biang ni kitu kecaka ndai maki bre ki ong bom don scheme bom don sanction kita belon kani dengan IT ya presiden jangka da pangap unit ru in pen syai lor kani kum bapau kani ka RTI tam lele lagi wan tre sisa kini ki briu ki ba le tham impression hang ne ro amdele ki de ki pradok prasnam jong ni pdiang ki hanre ba hadu menta don selasa ha ki ki hakini ki jaka ki baula mention long ni kwa kestan ke jong ni kwa ba ya ki jaka don selasa bat banyo jimeto di ke council bat kham tam banyo jimeto ye ki tu pat jong ke than bordar ki ba song masak song tu bakin yo ya ke jing belah bat nombor tu ya kini keceka nomor bunsin kedon kejingya haji aput bat kasam tekemut pilai i lungbai gelat hai kubor hai kini ki benai beladep ba kasam government kalamut ban set up yaga university mas ndak jong kini keceka tengi kestan ke jongi ngidiman naga council ban pentre biang ya une uslacha ban scam ketika jekang te but ni lap man kapor ba kadis council hi kanang tang ban ba mi bisa handai yeki kam ban yada yo kaput kadon lo kajong kebor ban yada yo kaput kadon ye kata ka banding komiti ban yada kaput ki kum kita kim ju bana handai kum kini ki kam ki bana te kamut nagaliang jungi kum gesing ni ngila perkat ba kene kesenjam ka ba ngin sim ba lada nginai po ada ki po sitiau bakin penmiat penbha bakin lep ha ya te keslacha lada hapo sitiau kimle ni nyimban se ban sim la ka jong senjam hakta kurkom ngin ya kendu ya circle district ban nakta sisi ban hadu ba upur ba ngihap ban file case support kuru ngidang ya perkat dikata hadin kan dikapor pengilai kini project kadai nado 2006 2014 kadai ka financial ni ndai nado ba ngi kendu yu sabla do wang mentala abandon di kini jaka unhab ya kendu ya UEM in charge jong ka fresh department ban nangta unsa khot samon ya CFO ubadai supervise kini ka project de ngi up ya kata gapor baki pha maki ban pha up hangi ba nila thai kata hadu nadu degi benai ni am yang ba ki klem nutsu ban khot biang yang office jong kiru dagi wan office jong kiru kilet gatu ka delaying taktik kamu kenten mat riat set mui tai gani ka belajar keting la ba don selasa mentam don